ba leit tong um na kata ka wah. La wan iwei i tymmen i ong, Pastor, me na Umkiang i chnong me. Tip bha me luti syngkeiñ shatai, phi la ïa nga. Tymmen wa da 80 snem ma dei ïa chong ka wi sih surok ta jan sting luti ïa pa. Tang kwah u sum na kata ka um. Kwah ka la sum chita. La 80 snem dang kwah i im ha pyrthai. Ong amen jngai u re luti. So i wi la mynnu i pynlut bai gari wi. Te ïa pait on hi. Man ka sngi ïa u snga poi ma poi, poi ma poi. Phi pastor la ïa nga, phi pastor la ïa nga. Te ni tymmen ar i de nga te ïa. Oto men ngi leh am nin na. E nga phah Hebrew Umkiang wan lai ïoh i tong ngi phah. Ate um. Te thied i nga tang ar tylli jarkin. At wa ngait pha wa 20 litar ma wa 40 litar ma at sa ngait pha. Te la buh hani ha ïung. Te ïoh phah. Pan na te sngi jan miet da poi ar tylli jarkin ha ïung. Wa 20 litar. Ate ni men nam no sila. Poi ha wi te ïaw ong ïoh. Pastor da ïoh phi tong, 20 ïoh por pha. 20 em bru wa lai. Poi ha wi te ïaw la poi biang ong te ni tymmen am no sila. Ha ko win ka te ïaw poi ka. Da dap te jarkin. Pan ar tylli. Oho men. Ini um. Wa pisa i bai cha i nga, ong jan nga lai na. Him bai jang. Wan da dep mata, ra ka chi yung. At ha wi te ïaw chem ga, ong men da chait bha phi. U, pastor naduh wa ïoh ka tu um sñiaw ta da khynroo biang sa chisien. Han pia jur dait beit ong nga. I shatai ta diang i da um slap beit nong. Ar ïoh um i sa stunga. Da te um slap na Sintex pyndap ki te 20 litar ki. Para ba ngai dei. Ha pyrkhat bha. Ka pynkhiah ka um ne. Ka pynkhiah ka jingngeit ka jong nga bad jong phi. Hato pyrkhat bha ïa kata. Ngi ngeit ïa kiei kiei ba ki lah ban pynkhiah. Hynrei ngim sngewthuh ba ka dei ka jingngeit ka jong ngi kaba lah ban leh ïa kiei kiei baroh. Dei na kata ka daw Jisu u ong lada ngi don ka jingngeit tang kat ine i symbai tyrsoi barit. Lada ngin ong ïa une u lum to long uba la rat noh te un rat noh. Para bangeit ba ïeit, ngin ïa pyrkhat bha ïa lade. Ba lada ha kine ki por u Jisu un wan, un shem ne em ïa ka jingngeit ha nga bad ha phi. Arti pa chi phi shane. Ma chi i shatai sha Umkiang, por mynchwa ïap brut hi. Em wat wa ïap. Kalendar la kylla i. I dur iwa em cha chram la kylla wat i. Chi phi shane leh i phi. Leh i. Ong i te bru i khim sap phi so i sula di kylla. Pyrkhat bha para bangeit. Kylla pyrthai ne mo ta kylla bi. Ayi mo kylla. Dang step pat de. Tymmen ki la leit peit ïa uta u briew ba ïap lai pat ïa u ong ïa u ïa la i bai leng ïa u. Ki ju i bi. Chi chi thap na ho lai suk na. Adang i mo pyrther ti u su pra u. Ki bai le i bi u da ïap u. Lada tip u su ïa bai leng ïong u ha pla jingai ngu at wa dang im u phi mut phi tu wa i phi pynpoi bnei nyo. Ha pyrkhat bha para bangeit. U briew ba la ïap phin siew ka bai leng un poi shano. Siew ïa ka bai leng naduh mynta ba phi dang im ha sla khyndew. Ha ki pla jingai ngu. Ba phin ym khuslai ei ei. Sa kawei kaba ngi leh ha ki por kiba ïap briew. Ym long khang ïing lai sngi lai miet un wan ki ong. Un wan. Lada dei u nonghikai ynda la tep ruh ngin tep bad copy khulom. Ngi mei jong nga i la khat naduh i por kiba nga dang rit. Ngi nang don kumba 7 8 snem ka rta nga kynmaw ba i mei ïeit jong ngi phah leit thied copy ka attendance register. Ngam tip i mei mynta i shim attendance ne i leh aïu ne shatei. Lada uba bang bha ban beh doh mrad hap ban siat ïa ka suloi shuwa ban mih na ïing. Para bangeit, nangno kane ka jingngeit Khristan ka wan? Nangno ngi ïoh ïa ka? Haduh pyrkhat bha. Nangno ngi ïoh ïa ka? Por wa ïap babe i dang khian i. Thiah i pra payu wa in rungut i. Payu wa heh i. Arhoi khang yung da. Teng betit i thiah. Met. Ar hi poi met. Ong payu i, payu wa heh i. Dai poi ïa be chibet. Dai poi ïa be no. Te i da ïa teng i dang khian. Chibiat sñiaw i te wa em wa wai almari. Ong i sngap sngap te da poi la bam ja. Ar hi la pait da miaw. Para bangeit be. Ngi ngeit em ïa kata? Ngi ngeit kumta ruh ha kine ki sngi kiba mynta. Hadien lai sngi ngi hap leit buh ja sha khlaw, sha lum jingtep. Ïa be bang bha bym skai por kmu te la buh. Ar hi pait ïa ai bym a biu. Amrat khlu ïa bym. Para bangeit be. Pyrkhat bha ïa ka jingngeit jong nga bad jong phi. La ka ïadei ne em bad ka ktien ka jong U Blei? Lada U Trai jong ngi U Jisu Khrist un wan ha kine ki sngi, un shem ne em ïa nga ïa phi ha ka jingngeit? Ha ka balang Latyrke ngi don uwei u tymmen basan rangbah, uwei u secretary bad ma nga bad ba shong ha kine ki ha khmat hangne. Bad baroh lai ngut ngi isih bha uwei ïa uwei. Lada uwei u ïohthiah, ngin ym pynkhie. Nga kynmaw i tymmen basan rangbah jong ngi bapli ha ka jinglong tymmen. Tang shu dep ai ka jingrwai, shuwa ba u nongkren un kren. Tang shu sdang u nongkren ban kren, u la ïohthiah ngai la ngai. Um ju sngew shuh nangno la buh ïa ka nongrim. Bad kumta, ynda la kut ka jingrwai ngi pynkhie thiah ma ngi beit u. Dei ma nga beit u pynkhie. Tymmen basan, da kut. Kumta barabor u ong pastor. Nangno jingrwai ai, nangno jingrwai ngan ai kaba ïadei. Namar um tip kaei kaba u kren ruh. Nani u kren ruh nongïalap. Ba kumta ha kawei ka sngi la wan kawei ka nongïalap kynthei. Bad ynda la sdang ka jingïalap u la ïohthiah. Ka ïalap shaphang khun sarong awria. Ynda la kut ka jingkren tymmen basan i dang thiah nga pynkhie u. Tymmen basan khe da kut. Tymmen basan pastor shaphang i klam wa. Shaphang Adam ka im. U la ïeng bad u la batai 5 minit. Adam bad ka im. Bad ha kawei pat ka sngi Christmas. Ha ka miet 24 tarik ngi ju pynlong ïa ka jingïaseng duwai ha ka miet 24 tarik ha ka por 12 baje. Bad ha kata ka miet u nongkren u la kham kren slem. Bad i secretary jong ngi pat u ïohthiah. Ha kata ka miet ta u tymmen basan rangbah jong ngi khlem ïohthiah. Ngi la ai ïa ka jingrwai pynwai uta u dang thiah nga dang mut ban pynkhie u tymmen basan rangbah i la maham. Hei. Me kynmaw kumno me leh ïa nga. Mynta ïa une pat. Ngi la leit sha ïing. Bapli u dang thiah hapoh ïing mane marwei. Ynda u la kyndit u la phone ïa nga. Ong pastor shano phi don? Nga ong ïa u ka jingrong noh ka la jia, nga la don sha ki haw haw. U la jaw ki ummat balei balei. Nga la leh aïu ba ngam shym la ïoh bynta lem bad me kata ka jingrong noh. U la leit sha ïing la mareh. Peit i lok i dang thiah, i khun dang thiah, phone biang pastor. Ki khun jong nga kiba dang hok ruh ki dang don te. Hangta nga ong em nga ruh nga don ha ïing nga thiah. Para bangeit ko i. Ngi ngeit. Hynrei ka jingngeit ka jong ngi ïa ka jingwan ka jong U Trai kam ïadei bad ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ka slem palat ban wan, na kata ka daw ngi sngew ba ngin im bymjukut ha kane ka pyrthei. Ngi leh kum ban im shi junom ha kane ka pyrthei. Ngim shym la pynkhreh ei ei ruh em. Shisien don uwei u paralok jong nga na Sutnga. Une u paralok jong nga u dei u Presbyterian mynshuwa, u ïoh lok bad ka Catholic, kumta u la kylla Catholic. U don 10 tylli ki synriah kti kum ma ngi hi. Bad ha kine ki 10 tylli ki don 20 tylli ki sahti. Ngam tip kumno u bym jam. 20 tylli para bangeit. Bad ym dei ki sahti ksiar, u dei uba riewspah, hynrei ym dei ki sahti ksiar. Ki dei ki sahti kito ki dkhar ki ju wan die sha ïew. Kiba kren da ka mic. Phi ïohsngew em kito? Nangto. Kawei ka sngi ynda nga la ïohi kita ki sahti nga la kylli. Kha. Balei katne, katne? U ong o kha. Kane kawei ba kan kyrkhu ïa ka trei ka ktah jong nga, ïa ka kamai kajih jong nga. Kawei ban ïada na ka pang ka shitom. Kawei ban ïada na ka jingpuh bseiñ haba nga leit sha khlaw. Bad kumta baroh 20 tylli ki don la ki jong ki jong ki jingbatai. Ha kawei ka miet ka la jia ka accident kaba jur bha. Mih na shnong ban leit sha Shillong. U la poi direct sha ICU. Bad hadien ba u la mih na ICU nga la leit peit ïa u hospital. Nga ïohi hi ïa kita ki sahkti 20 tylli. Nga kylli u kha. Ka sahkti ban ïada accident kam don ne? U ong o sa kata nga dang klet. Para bangeit beit kata ka dei ka jingngeit ka jong ngi. Ngi ngeit ha ka Bible ba kam dei ka ktien ka jong U Blei, ngi ngeit ïa ka kum ka magic book. Kaba lah ban leh magic mynta mynta hi. Lada ngin buh ïa ka ha khlieh thiah kan ïada ïa ngi hynrei ngin ym pule ïa ka. Kata ka dei ka jingngeit ka jong ngi ha kine ki sngi kiba mynta. Para bangeit baieit, ïa kum kane ka jingngeit keiñ kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist u kylli na nga bad na phi, bad lyngba kane ka subject ka kylli ïa nga ïa phi. Lada U Trai jong ngi U Jisu Khrist un wan, un shem ne em ïa ka jingngeit ha nga ha phi? Nga kynmaw ïa i para jong nga. Ynda i la ïoh khun, ynda la dap 9 bnai, 10 bnai da i khun, i la pang pynhiar namar ba mih ki bniat khunlung. I la leit mareh sha uwei u kombiraj bad i ong, ai bniat dohkha. I la mih dohkha i ïoh deiñ no. Para bangeit baieit, i bru iwa leh pure dentist, dei ong 10 lak thied i ka. I ka em kam leh. Ma dang da lymeiñ da kha la bha sa nga da pynhiar kpoh. Ngi pyndeng para bangeit ha ki khunlung ki jong ngi da ki har rukom ki jingdeng ban ïada ïa ki. Bad kiba leh kham bun na kita dei ma nga ma phi ki Khristan. Para bangeit baieit, lada U Trai un wan, un shem ne em ïa ka jingngeit kaba katkum ka ktien ka jong U Blei ha nga bad ha phi? Kane ka kynthei ka la ap shi ap kane ka riew kynthei. Lano ngan ïoh ïa ka jingbishar hok, lano ngan ïoh ïa ka jingbishar hok. Bad ka ïai duwai, ka ïai duwai, ka ïai ap. Hapdeng ki jingeh, ki jingjynjar ki jong ka, ka ïai ap. Ba ha kawei ka sngi te ngan ïoh hi ïa ka jingbishar hok. Bad ka la ïoh ruh ïa ka. Hynrei lada dei ma nga bad ma phi para bangeit kiba kin ïakynduh ïa ki jingjynjar, ngan ong dei ma nga ma phi kiban len nyngkong ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Shisien la don ha kawei ka ïing mane kaba katba ki dang long ïa ka jingïaseng, Soitan u la wan mih ha kata ka ïing mane, baroh ki briew ki la ïa mih noh. Namar ki sheptieng eh ïa u Soitan. Dang neh sa tang iwei i tymmen. Tymmen rangbah u dang shong ha kyndong. Soitan u la kylli ïa u, me balei mem sheptieng ïa nga? Ta u tymmen u la kylli, ngan sheptieng leh aïu ïa me? La 40 snem nga la poi kha bad ka para jong me. Namar ka lok jong u ka sih palat. Ta ka daw u ong ïa u Soitan, la 40 snem nga shong kha bad ka lok jong me, ngam sheptieng ïa ka, ngan sheptieng aïu leh ïa me? Para bangeit ba ïeit, ngi sheptieng shikatdei eh ïa U Blei. Hynrei ngim im pat de katkum ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Dei na kata ka daw mynne mynsngi ngi ong ba ha ngi kynduh ïa ki jingjynjar, ngi phone, ngi pah ïa U Blei ba ngin leh ïa kita, ngin leh ïa kita. Tang shu lait pat de ngi klet noh. Para bangeit ba ïeit, ngi ainguh ïa U Blei ba ha ka ri ka jong ngi ngi dang ïa im suk im saiñ kumne kum ki Khristan. Hynrei hato pyrkhat ha kita ki ri kum ha ka ri Iraq mynta, kiba ïakynduh ïa ki jingeh, hynrei ki la hun ban long ki langknia, ki martyr ki jong U Blei na ka bynta ka jingngeit ka jong ki. Lada dei ma nga bad ma phi, hato ngin len ma nga ma phi nyngkong eh ïa U Trai jong ngi U Jisu Khrist? Dei halor kane ka nongrim para bangeit, ngan ong ba lada U Trai jong ngi U Jisu Khrist un wan ha kane ka pyrthei ha kum kine ki sngi, un ym shem ïa ka jingngeit ha nga bad ha phi. Un shem ka jingngeit kaba arsap, kaba arphong, kaba ngi ong ngi ngeit, hynrei ngin ym treh pat ban leh ïa ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, kane ka subject ka khot ïa nga bad ïa phi ba ngin ïit ïa lade, la ngi don ne em ha ka jingngeit, la ngi im ne em kum ki briew kiba ngeit, ne ngi ka jingngeit ka jong ngi ka long kaba arsap, ka long kaba armaloi, khyndiat sha ka pyrthei, khyndiat sha U Blei. Para bangeit ba ïeit, ka jubab ka shong ha nga bad ha phi. Ka jubab ïa kane ka subject kaba dei ka jingkylli kaba khraw ka shong ha nga bad ha phi. Kaba kum kano ka jingngeit kaba ngi don? La ka long ka jingngeit kaba lah ban ïalam ïa ngi sha ka hima ka jong U Blei, ne kan long ka jingngeit kaba ha kata ka sngi jingbishar U Trai jong ngi U Jisu Khrist un ong, khie leit sha ka diang, ngam ithuh ïa phi? Ne kan long ka jingngeit kaba U Trai jong ngi U Jisu Khrist un ong, to rung sha ka jingsuk ka jong nga? Bad ïa ka jubab ka shong ha nga bad ha phi. Ha kawei ka sngi nga leit kai ha iwei i ïing, ynda la miet ba dang shu ïoh khunlung thymmai. Ynda la poi hangta nga mut ban rung beit direct sha kata ka kamra kaba don ita i khunlung namar kwah leit peit. Kiba dei ki kur ki jait jong nga hi. I ong, ïang shuwa tu. Arhoi psiah me. Arhoi psiah. Oi ki. Oh, thang shuwa di dingkot leh am nim nim nim. Ïa ki. Oh, bud ok suit ïa khrei nong. Para bangeit ba ïeit, pyrkhat bha ba ki jingleh ki jong ngi kiba long khutia mutia, kiba man la ka sngi, kiba nga shem ba kim ïadei katkum ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. Bad kane ka subject ka pynpyrkhat Kan pynlong ïa ngi ba ngin pyrkhat thymmai. Hangno ngin buh ïa ka jingngeit ka jong nga bad jong phi? La ka don ne em ha ki kti ki jong nga bad jong phi? Lada ka don ruh kaba kumno kane ka jingngeit? La ka long kaba shisha ne kaba arsap arphong, kaba khyndiat sha ka pyrthei, khyndiat sha U Blei? Ngi ngeit hynrei ngin ym leh ïa ka. Dei ha kine ki juk jong ka jingkylla para bangeit, ngi ïohi ba ki dei ki Khristan kiba nyngkong eh kiban len ïa ka jingngeit ka jong ki. Mynta ngim ai khublei shai shuh. Ngi ai khublei da kaba dum beit. Ngim ai khublei shuh nalor jong ka miej, napoh jong ka miej beit. Mynta namar ba ka pyrthei ka la kylla, ym don shuh ba bamsap, sa tang ka baisa beit, kat shaba leit. Kam long pop shuh, ka baisa te. Ngi la pynkylla ïa ka bamsap sha ka baisa. Kata ka dei ka jinglong jong ka pyrthei. Bad naduh ka riam ka beit ruh ka la kylla para bangeit. Mynta ngi la sdang biang ban bud sha ka kper Eden, ka rukom riam, ka rukom beit ka jong ngi. Ngi la kam slem shuh para bangeit ba ka riam Adam bad ka riam Im kan wan biang ha kane ka juk ka jong ngi kaba mynta. Haduh katta ka jingkylla para bangeit. Dei namar ba ngi tlot ka jingngeit para bangeit. Dei halor kata ka nongrim ba ki jingpang kiba har rukom ruh ngi ïakynduh kum ki Khristan. Ki don kiba don par shini hadoh, diabetes ki ong. Ki don kiba don par maw ha kpoh. Balei? Namar ba ngi la hiar ha ka jingngeit. Uwei u briew te u ong ïa nga, Pastor, ka jingpang te kaba buh beit U Blei te. Nga ong U Blei te u buh beit kein, ma me ba pynkhwin te ïa ka. Ba me te ba tynruh ïa ka. U Blei te u buh beit. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ki jingthaw baroh kiba U Blei u thaw ka long kaba bha suda. Kynmaw em ha ki kitab Genesis, baroh kiba u thaw U Blei ki long kiba bha suda. Hynrei dei ma ngi kiba pynsniew ïa ki. Bad kiba ha khmat eh ka dei ki Khristan ma nga bad ma phi. Ngin ïa pyrkhat bha para bangeit. Kaba hangno ngi im bad kumno ngi im. Ka jingngeit kaba kumno ngi don ha ka jingim ka jong ngi ba man la ka sngi. Blei un kyrkhu lyngba kine ki khubor. Pyrkhat ïa nga bad ïa phi ba ngin leit phai na kane ka district. Ngin shim ïa ka ktien ka jong U Blei kaba hikai ïa ngi ïa ka jingngeit kaba shisha. Ym ïa kine ki jingngeit kiba ngi don ha ka culture ka jong ngi lane ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Blei na ka bynta ka burom jong u. Amen.